Kani kedai ke All India Radio Shillong ke kubor ban pulit ibadah hon ramdi. Kimat bakong san jong ke kubor menta ke stem. Bam smai Narendra Modi ke menteri rang badu keribat kidkhat ke menteri jong henen ke janmit Rashtrapati Bhavan New Delhi. Wan ke jela Meghalaya ke kerdan ka basan ke jingdan jong kinong pendan kam ya uduma bat ke kerdan ka baar ke jingdan jong kinong di duma ke than chete lami ni katkum ke jinglum jingtep jong ka Global Adult Tobacco Survey. Bat la play ka Ayush Medical Health Camp bat Herbal Garden Civil Hospital Shillong henden ke ski. Ki kubor babnya. Unang ilam ke sarkar NDA Narendra Modi rangkat ke kenhuan ke menteri bertemai ki lashim semai ke sin ke baar ha ke jingilang ke beishong kun ke balalong Rashtrapati Bhavan henen ke janmin. Presiden keri Ramnath Kovind ulapin semai menteri rang badu keri lembat ki arpusangut ki dukhat ke kenhuan menteri jong khandangut ke menteri khanna independent charge but arpusangut ki weipat ki menteri khanna. Hakani ke jingelang la yadon lang kilat jong ki jella baper ki menteri rangba kinang yelam kalyang persha ki kli ki kenhuan baper ki ting shop ki puron ki kloria lekai kinang yelam na kiri ki baha bapok ki kenhuan bimstek bat ki wei kinang yelam kari ke perthai palat nri hojar ngut ki reu paukmat ki balasha khot snguba ki laidon rengkat pansa ki ke jingpen smai ke balalong henen ke sngi Rashtrapati Bhavan hanang ba Delhi. Kajing pendan kam ya uduma kadai kawai ni ki daw ba ka bawalam syaki babun ki jingdu jong ki jimen siam brio hakeleng ke perthai bat kalong ro kawai ni ki jat jingkerni ke bala banyada bat banyale persya knang ban pendunai ke jingyap brio hakeleng ke perthai man la usnam kumbah nyaw million ngut ki brio ki layap na ki daw jong ki jing pendan kam ya uduma hakaba iwei pen ar million ngut ki layap hakari India ki dei na ka daw jong ka jingdi duma bat prapau na ka shispa jong ka jingyo ke jing pang bampong haki benta ka shentur ki dei na jing pendan kam ya uduma katkum ka jing lum jing tip jong ka Global Adult Tobacco Survey 2 arajar khan reu arajar khan nyau ka jilla Meghalaya ka don ka kerdan ka basan bat sapunyo ka shispa ki dei ki ba kinong pendan kam ya uduma bat kawan baar ha ka than chetela mingi ha ka jingdan jong ki di nong di duma ka jilla Meghalaya ka dei ro ka jilla ka badan bun kinong pang ha ka ri ki bayo ka jing pam bampong ha ka rendang kajing kerni ka jing pendan kam yuduma kala banwanra kajing yo kajing pang ki bashar khai kum kajing pang klong snam kajing pang dap shadam kajing pang TB kajing pang bampong hakitor bat kiwei ki jat jing pang secretary ka tanat ka kot ka khia ka jilla uba Deiro director ka tanat Ayush Pravin Bakshi hanan ka sngi la play ka Ayush Medical Health Camp bat Herbal Garden hapla jong ka Civil Hospital Shillong ya kate ke program la penlong da ka office jong district medical and health officer ka East Khasi Hills district hab ajing kran ha ka jingelang ubakshi ula ong bakru kam sumartin rai ka donya ka benta ka bakra ka liang ka kwat ka khia khamtam na ka benta ke besong basa ha ki jaka nong kendong labun bun snam menta ubakshi laban jorro halor ka jingdan kam ban lum bat kan show jingtep halor ki jing start chapang ki jing sumartin rai knang ban la ban pen sapriang jingtep halor ka te ka rukam sumar shakipat ba bat kum jorro ha ka ba penne pensa ki jat ken bat ki balong dawai kum shibenta ban kner ka jing yarap shakinong sengkam la jong ka MSE bat khamtam shaki karkhana ren ka Reserve Bank of India Shillong ka lapinlong ka jingelang halor ka benta bayadei bat ki micro small and medium enterprises MSMEs henen ka sngi ha ka shnong shangpung West Giant Hills district hakani ka sngi la yadon langru ki officer na ka tanat Directorate of Commerce and Industries jong ka sarkar Meghalaya SIDBI NRLM KVIC RESDI kinong mi khmat na ki jaka ken show pisa na lor ki lais pangut kinong sengkam la jong ki bana ka than champung kajing timu jong kate jing yalang ka long ban pen sapriang ka khubor ha ka bayadei bat ki lat jing yarap ki jaka ken show pisa kinong sengkam sengjam ki officer na ki ken jaka ken show pisa baper ki la yakren bat kinong ishim benta halor ki babon ki sen jam ha kalyang ki MSME bat aiman siam ru ha ka ju ko por kinong sengkam la jong ha po ka jilla kani ka khubor ka wan shapi na ka All India Radio Shillong
Presiden kaseng YSR Congress YS Jagan Mohan Reddy ula shimsmai kum Menteri Rangba ke Jilla Andhra Pradesh hanen kesngi. Ulat ke Jilla ESL Narasimhan ula shim ya ke jingpin smai ya Menteri Rangba bat ya ke kenhuan Menteri Jong U ha Indira Gandhi Municipal Stadium ha Vijaya Wada. Uredi udah Menteri Rangba ba a jong ka Jilla Andhra Pradesh hadin ke jingpia ya ke Jilla Andhra Pradesh. Menteri Rangba do Karin Narendra Modi ula ai khublai YS Jagan Mohan Reddy haka jingshim smajung u kum Menteri Rangba bathamai ke Andhra Pradesh. Haka khubor lengba ke Twitter Modi ula ong ba ke sarkar pedeng ke khmi lenti ya ke jingitre lang bat ke sarkar Andhra Pradesh haka bankin tiyo ya ke jilla bat ke rihi berok wai. Haka Jilla Assam kinong penyat ke Kaziranga National Park Authority ringkat ke jingitre lang bat ke Tenat Crime Control Bureau bat ki pulit hanen kesngi kilayo ban kem ki laingut kinong siat merat bean haka bayadai bat ke jing siat bean jungki ya we ukandat habaguri layo ban kurup ru ya kawai ke sulai bat ki kuli na kite ki laingut ki he ke Tenat Forest kila penlong ya ke jing toket ya kite ki laingut kinong siat merat bean. Menteri ke Tenat Forest ke Jilla Uparimal Sukla Baidia jong ke Jilla Assam ula penpau ya ke jing sengujap halor ke jing syakem jong kita kinong siat merat bean. Ka office jong ke District Medical and Health Officer jong ke Southwest Khasi Hills District hakasngi baar jong ke nikatayo kalapelat ya ke Intensified Diarrhea Control Fortnight IDCF hakajing yalang ke balapenlong haka Community Health Center Hamakarwan. Haba ajing kren hakate ke jingelang u District Medical and Health Officer Dr. FR Lartang loong ba ke jing pelat ya kate ke program kalong da ke jing temu ban ai ke jing pensyai pat ba halor ke jing don kam ban ai jing yada bat jing sumar ya ke jing pang penhiar ula ong ru ba ka daw ba jong ke jing yo ke jing pang penhiar kalong na ka umbam undi kabalawan ra ru ish ya ke jing bun jong ki jing du a jong ki jing im jong ki khulum khanna ya ke jing pang penhiar la banyale persha lengba ki jing le khot habaro kilyang ki jing a jing sumar tikna bat ke jing pendan kam ya ORS bat udawai kuli zinc tablet lala ban penlong ru ya kum kani ke program haka CHC Ranikor bat hamau thaba PHC haka te ke ju hi ke sngi. Lapli ya ka yeng AEC Hapuriang kabahap hapo kamauring kineng CNRD block henen kesi da UBDO ba arwa lang ha ka jingdan rengkat lang jong kinong trei ki badan ya ka job card bat ki dukhat ka dor bar shnong Puriang kate ke project ka balas dang ha usnam arajar khat ar bat ka balala ban pindap ha ubna jeng mam menta usnam kaladan ka jing sa teng ha kate ke project ya ki na ki babun ki daw henrei lala ban pindap no menta usnam hadin ka jingwan shakmat bat ka jing trei shitam jong kinong trei ki badan ya ka job card. Kalimpong ICC Cricket World Cup arajar khat khandai kalas dang henen kasngi lapli Kalimpong da ka jingile kai hapdeng kari England persha e kari South Africa ha Oval ha London kari India ka balong kala do ha ka World Cup ha usnam khat praspa khandai spa prapulai bat ha usnam arajar khat wei kan sayele kai ningkong ha ka santarik ujelliu ha ka ba kan yele kai persha e kari South Africa ha ka Madan Hampshire Bowl ha Southampton bat kan yele kai persha e kari Pakistan pat ha ka khandu tarik ujelliu ha Old Trafford ha Manchester ha ka ni ka World Cup kindan hado sa pupratali ki jingele kai ha ka ba sa pupratali kin pin poisha ka group stage kawai pa kawai ka kanhuan kan yele khandai tali ki jingele kai ka group stage bat Southli ki kanhuan kin poisha ka semi final kum balong ha ka World Cup ka khandai spa khandai puar shwaban pankot ya ka khubor sashisin kimat bakongsan bam smai Narendra Modi kum Menteri Rangba do kari bat ki dukhat ka kanhuan Menteri Jong U henen ka janmit Rashtrapati Bhavan New Delhi wan ke Jilla Meghalaya ke kerdan ka besan ha ke jingdan jong kinong pendan kam ya uduma bat ha ke kerdan ka baar ha ke jingdan kinong di duma ha ke thanchati lam ingi khatkom ka jinglum jingtip jong ka Global Adult Tobacco Survey bat lapli ka Ayush Medical Health Camp bat Herbal Garden ha Civil Hospital Shillong henen kasngi ila poy ka bakot jong ka khubor ka bawan shapi na ka All India Radio Shillong ngini so na bat ka Delhi station na ka banta ki khubor